Ka Eusebia Kurbah kaba dei ka meiduh trai jong u Wanboklang Kurbah uba la khla noh na kane ka sla pyrthei ka la ong kum ka ïing ka sem ka pdiang ïa kaei kaba la jia ïa u khun bad na ka liang ka ïing ki sngewkmen shibynta namar naduh ba sei ka met jong u na ka wah la ïoh ban leh shuwa ïa ka niam bad la ïoh pynrung ha ïing shi miet ban pynthiah. Ka la ong ba lada ngi ïam ngi sngewsih ka lah ban ktah ïa u synrap ba dang im kata ïa u Khrawboklang Kurbah uba dei u hynmen ba kha shuwa tang 5 minit ïa u Wanboklang Kurbah. Kut ha cold storage mynnin ka miet. Ngim ïoh ban buh ha ïing. Te katu ka decision jong ngi mynstep, it had served its purpose. Ngi la ïa hun bha katu namar u khun jong ngi ngi ïoh pynrung ha ïing phi mynnin. Ka riti Catholic jong ngi ngi la dep duwai katu ngi khun ngi pynrung beit ha ïing mynnin, por shi miet u shong ha ïing. Te katu ka la pynhun mynsiem ïa ngi ki ïing, ka ïing ka sem kum ka ïing ka sem ruh. Mynta ngi wanrah shane ban pyndep ïa ka kum ka aiñ pat de mo, ka aiñ briew pat de. Ma U Blei u la dep leh da kumwei ka. Te kata kaba nga shu wan ong ba ka dei ka jingpynïaid ba na jrong long ngi kmen te. Tang da phin da ïa ngam tang nga sngewsih ha mynsiem hynrei ki briew ki ban peit ïa nga mynta, kumba nga ong mynne ki ban comment ki ong kata ka kong ka kmen. Nga phi lah ban ong ba nga kmen, phim tip ïa ka jingpait dohnud jong ngi kiba ha ïing ha sem. Ngi pyneh namar balei ngi don u khun synrap sa uwei ha ïing. Une uba ïap mynta une utu synrap barit. Lada ngi pynjah. Ngi sngewsih palat kan pynsngewsih sa ïa utu synrap. Dang long ngi sngewsih ïa ka mon jong U Blei. Ka jinghikai jong ngi kum ïa ki, kum ki Khristan ngi ong kumta. Ngi dei ban shaniah ha ka bor jong U Kynrad namar ka jingïap ka jingim jong ngi kam dei ka bor jong ngi ki briew. Te wat u shñiuh jong ngi la ñiew. Kaei kaei ka jingjia kam dei ka jingjia kum ka jingtip U Kynrad. Te ngi kum Khristan ngi ngeit ïa kata da ka jingngeit kaba skhem. La hun kumta ngi mynstep ngi la mih beit na ïing. La step hynriew shiteng ngi la mih na ïing te ngi la poi step ïa ne. Mam ngi wan da ambulance. Te sngew i sordar jong ka Marbisu i ai ka ambulance i la ai beit ba kan shong miet beit shi jong ngi mynne baroh shi miet. Khnang ba dang step ngi long ngim donkam khuslai namar ka kali ban ai. Ngi wan beit da ambulance te ngi poi suk namar ngi wan da ambulance. Te synrap jong ngi u dei uba rit, ki don arngut, u Khrawbok u dei uba heh. Ki pher 5 minit ka jingkha ïa ki. Te une u dei uba rit, u dang dep dap 20 snem mynta 16 tarik jong mynta u September. Ha ka sngi ba u jah te u dang long tang 20 snem, 20 snem 4 sngi kan. Ma 20 tarik u jah na ïing. Ma ngim ong ba u phet, ngim ong ba u jah namar ba u kumto ba u ju leit kai jan miet u leit ïew leit hat leit donkam ïa tu ma. Te naduh ba u jah kumto te tang da dei ba ngi tip ba u phet te ngi leit tbeh shuh, dei ba ngi ong ba u jah ngi ïa wad em. Ata ïew. Haduh kat ban lap ka met. Ong ka synrap ka na ruh ki don ka maya jong ki hynrei ki synrap lada phi ki kham tip ha kiwei kiba pule ïa ki shaphang ki line medical ki kham tip ha ki psychology mo. Namar ki khun jong ngi da ka dur hi ka da ïa syriem than da ta te. Ka don ka jingsyriem ban ong ba identical ba thik phi ne i ka dur jong u synrap ba don ha ïing ba u synrap ne ka shu ïa ma ni. Ki briew ba ithuh phi ki ïa bakla. Hynrei ha ngi ithuh ba don jingïapher te namar don ki synrap kiba long thik kajuh ka dur. Kata ka daw lehse i lah ban don te ita i jingïalait khyndiat ita i jingïajan jong ki ha ka mynsiem. U khun jong itu ba heh u shu don beit ita i jingsngew maya ba ha ka sngi ba u ong ba u tlot. Ha ka sngi ba u ong nga dak nga sngewkhia. Kum kita hynrei u ong beit em biang beit. In wan beit wan dok. U Khrawbok u ong ta in wan beit. Te ngi lei ngi shu ïa ngeit beit ïa u kan ïa ngi pyrkhat kumta ma kum u synrap te ïa u don kano kano ka maya jong u. Te u ong beit un wan beit tang ba kata ka jingwan jong u ban u ong ha kano da shi u khun ruh um lah ban sngewthuh te. Namar kane ka jingjia ka dei ka saiñdur jong u ban na jrong. Um pynpaw lut ha ngi ki briew. Te lehse ha u khun synrap jong ngi ruh u lah ban don ka jingïajan kha lang ïa u pun lang ha kajuh ka sop hynrei. Um shym tip ïa kita ba. Kaba ka jingleh niam na ïing la pyndep Father mynnin, mynstep u shu ban mih na ïing ruh. Katkum ka riti ka jinglong pynjah ka balang Katholik jong ngi, ngi la ïa duwai kumto ban mih na ïing, te ngin rah beit sha lum jingtep, kaba sah kan pyndep ka balang. Lum jingtep beit. Direct nangne sha lum jingtep.